Kahinyau Tribe Youth Council kelapan pau ke Jing Bitar bat sengau du Jingkerman nama ke Jingle bom UI ke Sarkar Jela bat Defence Estate Office Guwahati halo ke Jingdan ki basa bian halum serbe kabla itu kum ketam drug bat ki wegi jing sniu basharkai ki balawan ra jingmai samla ke nama Shalong bat jelahi borok kawai uba roy ku Parsenram Presiden ke HYC haba kran shikilat pthai kubor santrek no pra arjapsan lomba ke seng naka por shikapor kala phajing tho akhmat ki bor badai pej hendrai kamsham la dan satya ke jingshim khia bat nagadi ka daw kijik sniu kinang kharoi nakate ke chaka ke HYC gal ong haba ki bor badai pej kile malla pumtaru kirunar kinang shlur bat benrap balanak Sarkar Jela bat Defence Estate Office Guwahati kidang bateng banle kumbam UI kumta ka seng kan shimno ahladehi banle ai halum sorbe bat dakhat ek jingdan ke kam khai drop naduk ki benai March April jong senam arja arfusau kelas seng kelalap ya kitu gibri ki basyong bean hang te po lum sorbe ki badan kumba prapo du shispa tali gilong ye hadin bangilalap ya ki jingdon jong kini gibri ki basyong bean kalian jong seng ila tho shakibor ki badai pet shakibor Sarkar shakibor district ban weng no shisundon ye kitu gibri nambar bangi tip syai bat ki bor Sarkar ki tip syai bakini gibri ki basyong bean ya kitu jaka hadin mengilat ho sa Sarkar bar ngilayo jing tip bakani ka jaka kumakalong kadai ka jaka jong ka cantonment ka ba po cantonment onang ilapoi sa po office jong cantonment board ngitip pat bakani ka jaka ka hap po jong utaw Defence Estate Office lan Defence Estate Officer tinadu kitu giporhi ka seng kalau nangyay bud din nakapor sa kapor bat kibor ki badai pet bat ringkat baka district administration ngilada ban pelong ru ya ka jinglet jurib ban shim ya ka kerteng jong kini gibri gi basyong bean ya kani ka jaka but hadin bangilai i bang Sarkar kam shim la le wat ngila shim ru ka sinjam ban let idaladi na ka banta ban le ban be ya kini gibri na kani ka jaka hadin ka tu na kaliang jong Sarkar na kalong jong ka district administration kila khot ya ka jingelang ka kabang ila don lang na kaliang jongi kidon gibri jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibri na ka police department kumju na ka office jong UDO ban pentip yang i ba ka office jong Defence Estate Officer haki benai Mei benai Jun Julai lan benai August na makla bangidon gitu kejingelang kila pentip yang i ba kin shim ki sinjan na pabentaban le ya kata ka eviction process nam taban be ikini gibrio na kani ka jaka ndrai mentang ila ayat ya kajingya lenti kumbasis nam tam nadu to kapor ka ba nilalap nang kong ikini jingdon jong ini jaka hadu kani khidmat ka ba menta dalang ipet iki khubor na kasngi sa kasngi ngiyo iba ki kamtam ka ENTF ka anti narcotic task force kalet ka to ka jaka na kapor sa kapor bakalap ru iki bri ki badan benta ka ban khayi ya udrops bat banle iki kambian ki bubunja ka ka bopen sngo yang i ka bopelong yang i bangin kren bangin wan akhmat jong pi gla pathai kubor bat kamtam ki nong shong snong jong ka jela jong ka jat benre kumjuru shakibor Sarkar kalong bangimla syu ban syu ngap ban syu pet ya kani ka jing menti jing ngap menti jong ka bor Sarkar ka jongi kumjuru jong ka Defence Estate Office ni iba kani ka jingle ka jongki ka long panban ka jing aimen siem na ka banta ban pan kharoi ki kam sniu la kalong hangni po sor Shillong bat kamtam kabakum kani ka jaka kalum sorbi ka bangila kren nadu ka tukapor bangindang yai yang skam hadu kani kapor ka pamenta bat ya ka bangilap lang bagi kubor ki ba fair ki bangilai i ha ka bagi bor pulit ki bor ki NTF ki let na kapor sa kapor banlap ya ki nong di drugs banlap ya ki brio ki ba ki bale ki kambi ai ba fair ban ong bakati kalum sorbi ka dei ka hotspot lane ka jaka pedeng ka ba pensa priang ya udrops sya kani ka jelahi ka jongi bro khawe kajingkli ka bangi kwa ban kali ka Sarkar ka jongi ka long ba sakak no pin am bagi khun samla jong ka jai bedri ka jongi she kinong shong shnong jong ka jela ka jongi kin ngop ho drops bat kin yap long ba drops lapi kwa ba ka jingdon jong ka lum sorbi hangte kan pensa priang ya udrops hakeleng jong ka sor Shillong ban penyap ya ki khun samla jong ka jai bedri ka jongi ne ban pen sniu ya ka imlang salang la kalong hang ya sor Shillong bat harilum khasi jan tiap ka jelahi bro koi namar kum bagi pau hi kidak kisien kum bagalong menta ngitip skam ba ka jing pensa priang yu drop sapo Shillong kamtam ya po Shillong ka dei lemba ka te jaka ka badan hangte nama lemba ka jinglet jong ENTF ngiyo i na kapor sa kapor ngilap ba
Kibrio kiba don kiba khai ya drugs kidi kibrio kiba don ha tu ka jaka bat lamba ka tu ka jaka kinong thiet ya drugs na keleng ka sor shalong kilet ban le wat ya drugs na ka jaka tengi ngis ngo bakini kibrio kiba don hang te ya pulom sorbe mdei tang kibrio kiba shong be a nya ka tu ka jaka klem kanu kanu ka jingbet lakalong naka board sarkar klem kanu kanu ka jingbet lakalong naka defense estate office lani naka shillong cantonment board kim shim layo ya ka jingbet ka jong ki bakin shong hang tu Ndai ka jingkali kalong balay pate mentala sis nam si teng tam. Nadu bangingi lap ya kini kibri bishong bean balay ka sorkar jela ka jongi lane ka office jong defense estate officer kim shim ya kanu ka senjam banweng ya kini kibri. Ladang ni but din naka bat ka DC office ya kini ka kam kisu pentip yang ni naka we ka por sa ka we ka por baka kam kaya chakmat naka benta ban penkre banweng ya kini kibri ndring yo ipat ikidam. Kakum ka jengtip ka jongi ki ong bakani ka kam ka don hakut. Ndala poy hakut nangilak but din yang kani kis ngilak ban benta ka wi kami sadaki wi pat ki jingpen kelan yang kani ka kam ha ka baka sorkar tak hadu ondak HYC kala alam baka don kum kani ka jing shong bean jo kini gibreo menta ka sorkar ka sedang banwat yo uput usam uban nangnu shanu kani ka sorkar kani ka jaka jong ka sorkar bat nangnu shanu kani ka jaka jong ka defense. Ki penkelan yang kani ka kam menta. Ngitip ru bakal adon ka serbi haka baka sorkar kala phak lembaga Directorate of Land Records haringkat bat ki board jong ka revenue department haringkat baka defense estate office banle ka serbi bat kata ka serbi lada banle de balai pat hadu mentang imyo i yau tau so lani kanu ka kam lani ka sinjam ka baka sorkar kan le ban shim na ka benta ban pentikna lani ban weng ye kini gibriu na kani ka jaka jen lada de gibriu ki jongi ki bosong basak bean hakanu ka jaka Lada day bagi beri ke jongi gisyong watang bantam put ban sinadukan surok PWD bantam ban sinatang iyeng plastik ban di jingdi ka PWD la ni board administration kiwan ban weng marmat ban be banom syak ban syong dukan ha ki jaka no sorka balai pat ye kini kibriu ki bom day hi kibriu ki nong syong snong jaka jala ka jongi kibriu ki bawan ban syu syong thap agini jaka kibriu ki bawan ban penjabo ya ka ri ba ka jat mri ba jongi ya ki nom ya ki kun samla ki jongi ki ka jaka ka ba ki jing sni ki balai phojat ki dan balai ka sarkar kam le umdei tang katang ir ba kani ka jaka kala long ka business center la ne ka business hub ka ba ki kam khai bandi banthi di ki marjot ki penlong kani ka jaka balai ka sarkar kampet bala kita ki beri ki beli business yang batu ka jaka ki don ni ami ki permission ki batikna kiyo an emi ki kot kislala ni ki jingbet na ka sorkar ngitip tikna bakini beri kimdan teka jingi ayu bakim lak ban weng pat ik bakum kitaru ngingi yo i bakani ke jing sngap jar na ka sorkar ka jongi ke jing sngap jar jong ka defense estate office la ne ka shillong cantonment board ka de ka jingle ka ba ai men sim ya ki kam sneu ka ba ai men sim mi ki sneu bakin yo jakari itingan hakani ka jaka ngiyo ilang bagi khubor kiba fair balandan wat finlet ban kem gitu kibriu tu kajakar kalau ngoba wat ya ki pulet di NTF ru ban lap ya ki nama ki lak ban par ngi khubor bong bagi par kum ki khnai gitu kajakar ban mi na kowe kajakar sa kowe pat bat kalau ko bi isat met hadu kata ban pet ya kajing long jeman di kajakar hajing sisa nadu gitu ki por ngi lak de ban tho sa ka Shillong municipal board ngi lak de ban tho sa ka Meghalaya pollution control board ban ong bakini kibriu ki pentut jabo sa ka tu kanala sa ka tu ka wadut ke badon hang tu kajakar kapal apen blok ya gitu ki pentut jabo ki le ki kam ki ba pen isat met ya tu kajakar kumat syong e fila da de ki bri ki jongi iban penlak tang ya ki jabo shanala lane sheki wadut bakum ta ter kan Shillong municipal board lane ka pollution control board kalawan ban phak notice ban fine niki dagi pho hazar tengka kajing kili kalong balai pat ya ki te tingi mi i ba finle ya ke kawiru ka kam ba fin pen i ba finle ya ki niki bri tenak lem jo kaseng ni shukwa ban pen pau sya ka sorkar lembaga ni kasngi kalong ba lada ka sorkar kamla ban le lada ka defense estate officer office haringkat baka sorkar kim shim ka sinjam na kabanta ban weng mardor ikut gibriu na kutu kajaka ki bangi tip syai ki baka sorkar ka tip syai ki baka defense estate office ka tip syai bagi di gibriu ba syusyong tap bagi di gibriu ki ba le ye ki kam bean ki ba bunjat ka kutu kajaka ki bagi di gibriu ki belong ka ki kajaka ka belong ka hotspot nam ta kajinge khai drugs bat ki wi kam bean lada ka sorkar kam le ke choice kam ban si ban shim lal kalong daladi haringkat bagi pat ba nong snong jong ka Shillong jong ka rilum khasi ba jantia ban le ki kinu kam ban penting kena
Bakini bakaway ga yeng ke basnabean la ne ke jingsyong ke jakasyong jakasa ke basnabean yang tihalum serbe on weng iki khnang ban pen khut ya ka sor shlong ban penti kena ba udrok subami na ketiga jaka dei shu ban yo lan ban rung syang kini ki shnong gi thau gi jongi shiki long yeng gi long sem gi jongi kata ka de khubor ka bangi kwa ban pha sa ka sorkar menta ka sngi ba ngim la ban up ban shu up sa menta la shis nam shiteng la up phimla ban shu pas ban shu ong ba kane ban shu ong ba ka sorkar kan keno e ka defense estate office ka defense estate office kan keno sa ka bo sorkar kawai na fi de ban shem ka jingit kli la da ka de ka jaka ka sorkar Kesorkan Meghalaya kada bensim ke kli balada ka jaka kada jong defense estate office ka defense estate office kada bensim ke kli ban penti kena ba kloy bat mardor kire ban wengi ti brio nak to ka jaka balada kimla ban le kumta nak le nak seng ngimban si ban sim ya kilat kilenti nak benta ban wengi dala diru lada don kam ban le weng dala di harengka kipat ba nong syong ban penkhut ya ka jaka ka badan nang tiap bulum sorbi pi nak kaliang jong seng ho ngimla ban len ni ka jing sisa ladang ipet ya ki mat ki ba kongsan ki ba kum ka jai merim ni kendu mo hakini ki pautuli ki snam kumil ngila ban ong hakini ki artli ki election la se nadu snam arja khat pra ngila awan sa snam arja pulai ladang ipet ya ki isu them metor ka belajar nadu snam arja khat pra arja khat khandai ka sorkar kala thawi ka komiti ban pet ya ka kam kala pentip ba shen hila abu upor si benai ar benai lai benai sau benai Shuag election aja apply ngi bakal ajan poi ban ong ban wengno eki nak to kajakan ringim sim la yo yaw tau so ban ngi ba mentali te kala shu ja la ka issue them to rekum ka seng ngim sim la kelet ya gini ki bat ngi so ban penram jor yakin ya ka sorkar ka chongi ka bakan mau ya ki mat bat iki jura ki bakta yang ngi kum kajat ban riu tang ha kapor baki don kam ki pat ba nong shong ka umut batang ha por shisin sansna bagi don kam yang ia kapor election ki ken mawi ki mat ki jura ban wanra lang long ya ka ILP la fi ekran ya ka issue ban itu yang tin khasi ha khnet bafra la kalong ka mat bayde bat ka lum sarbi la kalong ka mat bat kiwi ki mat ro ki bakta hi yang i kum ka jat ban rio ngai baki ken mawi yang i tang sisin sansnem ndre kum ka seng ngim klet ya kini ki mat bat kum ka seng ngin dang yai pen ken mau na kapor sa kapor bat ban shim ro ikila ti la don kam ban pen ken mau la ne ban pen kendet ya ka sorkar dah kanu kom ro ngi la don ki jeng mot semperkat ki bangi ke bangi ngi de ban le ki bangim don kam ban pen pau ba ndre kapor kan sabatai bat kasingi kan sabatai ba kumnu ngin pen ketek bat ngin pen kendet ya ka sorkar halor kini ki mat yo per kum ka seng hingim hun kum bangi ong bangi ngi kajingwan ga jong im ta kasingi kalong bangi ngim hun tang da kajing kren ka sorkar abai dei bakalum sorbi kum ong pi ngila de ban ye kendu ye bo sorkar ngila de ban ajing tho show home minister bade pet yang ni ya ka kampo yeng ke jala jongi bade ya ki deputy CM bakum ta ter ho na kapor sa kapor ngi i ka jingkren ga jongki ka ong bangin le ngin sale hadu mentaru na kaliang jong DC office kidang pentip hi na kapor sa kapor de jing tho ban ong ba ka kam kal ayat kan sadon ka eviction process bakum ta ter handri kum ka seng hi ngim dei ban klet ngila jule teng haus nem bola adab ngila le ke bangi dei ban le balada don kam le menta mensyang idang le tang da ki khot jong ka seng la dang idon kam le ha ni ka sien ko menta ko mo pi nginom snap nginom le shoot tang mangi upat ba namar kani ka jingdon jong lum jong gibri ki bisong be an lum sorbi kam kta tangi ki khot jong ka seng kta ya wei po wei khot jong ka jai benri kham tam ki khun samla jong ka jai benri ta don kam ban khot le ki pat ba ngin sa khot kata ka singi bat ai ba ka sorkar kan sim me karai ba kata ka jingle ko jong ki ka dei na ka dei ko bakla ba ngibu ya kata khmat jong ka sorkar bat bo pat ba nong shong jong ka jala hi baro ko kum ka seng yo ki report ki ba fair ya ki bangi mla ban len ki dei ki ba pen kendet bat ki ba pen sngo diaw ru yang kum ki noi lam jong seng bat kum ki khot jong seng bat kum ki khot jong jat ban rew hi ban tep ba kawai ni ki snong ki bangi bun ki par dok parsnam ki jongi ki dei ki jaka ki ba udrok ula bun ula jelei u bandai ru ka jaka ka ba ki bre le si na ki we ki jaka kin let benefit drugs nang tin po maulai bat ka bakham sngo kya yang ni kalong ru ka jing pendon kam ye ki khna rit hakaban ye di thiet yo drugs kita ki report ki ba police department ka don
nakaliang ka jong iru nakapor sa kapor ngi wat ya ki jing tip bat ngi tip ya ki jaka kat tu kan Italy ki ba kadon ka jing di thit udra sang tia po maulai nakaliang jo ka seng ngi sngo ba kani ka jing pau ba ya ka maula kum ka we ni ki jaka ka ba udra ula rung na ni ula jelei ka de ka ba pen sngo khya ba pen sngo diau ba ya gi ba nakaliang jo ka seng ngi kentu ya ki bor pulen lada maki ki la tip ba ka maulai ka de ka hotspot kila tip hangnu kinu ki jaka ki bayadi athiet ya udrak ke ge jing e ka baki kin penduk pendam ya kata ka jing di athiet ka kamram kamdei jo ka choisi ka de ka kamram jo ki bor pulit bakim penti kena ba kum kita ki hotspot kim dei mandan hang ne po shelo la kalong ya ka maulai la kalong ya ka lum serbi bat ki we ki jaka ngi tip ba hang ni ha po lada fi kenma ya ka report ya ka bala penmi da Ministry of Justice and Empowerment la nang ambak la kila adon ki hotspot area ki badan hang ne po shelo ki bala pa wat ha kata ka report ru te ka bamut bangim la ban len baki don kita ki hotspot la kalong ya ka maulai la kalong ya ka lum serbi la kalong ki jaka station deng syapo madan riting bu kum ta ter ti nging so ba ka kamram ka de jong ki bor pulit ba mentali ngila don ya KNTF ka space ka dedicated police force ka ban pet bitik ya kam drugs kam don jing e syuk ya ka sarkar la ni ki bor pulit ban penduk ya kini ki hotspot ki badan hang ni po sor shlo takadang yang fi balik si KNTF ka mandate ka jongka kam de ban penpra ya ki jaka syong jaka sa jong kini ki brief ka mandate ka jongka ka de ban kem ya ki nong de bat ban lap ya ki brief ki badan benta ki kam le bian kata ka jing yu ka jong yin rek e ka ba pau lomba ka ni jing le jong KNTF kalong ban pen scam ya ka e ka bangingi ya ngingi yang nadu basdang ban ong bakati ka jaka ka hotspot jong drug jong ka jing khai drug sa kani hasor shlong bat nang ni ka sa priang sa ki we pat ki jaka kaumut bakani kamdei syuk ka jing kren ka bangi kren ta mangi kamdei ka jing kren ka bangi kren klem da tip Ndai dai lang ba ka ni jing let jong NTF menta ka bangi i bala jan man ka sngi bagi let yang te pulam serbi kaumut baka pen i baka dai ka i jing kren ka jong ni bala da ka dai ka jing kren ka jong ni kumong i pi ka dai ka kamram jong ka sarkar ban syem ki lat kelenti ban penduk pendam ban penjat ban be i ki bri ki basyong be an yang tu ka jaka tinging so ban kentu ya ka sarkar baka dai ban le kumta Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya